Kajing ai bat kajing ba kajong U Blei U Jisu Christ shapi hagni ka step. Ya ka jingpuson na ktien kajong Blei. Ginya pulia na ka kitab Exodus kalong ka bakat lai ka dekot ka bakat nyo. Ka kentien ka baong demen ba uparo ula pelaj no ya utau paj ba. U Blei shim la yalam ya ki na ka linti ka ri ki Filistia. La kata kala janru na ba U Blei laong. Ba yo utau paj ba on kala. Haba ki yu iya gatma. Bat on lit pai pat syakari ijam. Kini kalong kaktian ke jong Blei ke biat hu. Yang i syapang. Ka jingialam ke linti ke jong Blei. Yang ki khon Israel. Hadian bekilami no na ka ri ijam. Lang ba ki kti ki badan bor ke jong Blei. La pelai tiki na ke jinglong marau. Padadian bekilalaj na ke jinglong marau. U Blei ulai lam iki do rishad lo mensingi but rishad ding men miet. But ling baru ke jingalam ke jong Moses but hakata ke jingai linti. U Blei shim la yalam iki bekinyai na ke linti ke bakam jan. Kata kalong na Filistia ban poi syakari kanan ke U Blei ula kular na ke khon Israel. Henry penban U Blei ulai lampat da ke wei ke linti. Henry ki khon Israel kimdan da ke wei pat ka jingjiat tang ban syubut bet ya ka jingalam ka jong Blei. Padhagani ka jingalam ka jong Blei. U Blei uyat ho ya ka daw ba uyalam ya ki khon Israel na ka linti ka bakham jan namar ka wei ka daw. U Blei umpa ba ki khon Israel ken phaidien. Haba ki yu i ya ka thma ki yu i ya ka jinga yo ba ki phaidien no na ka linti ya syaka thong ka ba U Blei la bu ha ka jingam ka jongke. Hang ni ngi yu i ka baning kong ya i don kam man yo jingi kai. Kata kalong ba U Blei so ba ya ki nong phaidien. U Blei so tenat ya ki breu ki ba phaidien no na ka jingai. Dari fila priang yu Jisu Christ ka munong penem. Bila pendap ya ka jing baptis. Bila ya ka linti ka ba thamai. Lada pen phaidien no kalong ke eke ba skosi kam tam ya U Blei u blasio ya ka jingim ka jongpi da ka dorba ka snam ka jong uhi. Tadena da ka daw ka dur jong ka jinga linti ki khon Israel ka penkan mau ngi U Blei umman ngi bangin phaidien no hadien bangila pediang bangila IT la ka jingim ka jingi shautrai pada ka linti ka batmai ka bangiyan. Teka ba arpat ka jingi kai ka bangidon kamban yo na ka ni ka jingi tho kalong. Ka linti ka jong Blei kam dei ka linti ka jongi. Bon sen ni kwa ya ka we ndre U Blei ya lamingi dakum we. Ka ma ba ka jing perkhat ka jong Blei bar ka jing perkhat jongi ki breu kam ya dei. Lese la ki khon Israel ken ya hi. Kenom ya lingba ka duriao ka basaw. Ken ya bet na ka linti ka ba khamjan ka ba khamsuk. Henry ka jing ka long ba anda gila ya linti na ka jing perkhat ka jong ki. Tek ko ba U Blei Ukraine kan saja. Ha ka ba ken poi biang syagari Egypt syaka jing long marau. Dena ta ka daw ha ka jing ka janga ba jong piru. Idon kaman skotho ba ka man ka jong Blei ka long ka ba khamba. Ka jingalam ka jong Blei ka long ka ba khamde. Banya ka jing perkhat ka jong hi. Lesingi lawan perkhat da kumwei. Dari U Blei pat udan da ka wei pat ka jing perkhat. Tang mangi don kamban ken mau. Ka jing perkhat ka jong Blei ka long ka ba khamba. Banya ka jing perkhat ka jongi. Ka jingalam ka jong Blei ka long ka ba khamba. Banya ka jing yai hi jongi. Hoi ngila bani kendo ya ka jing Abang iya ha ka linti ka ba U Blei ya lam yangi. Ini kendo ya ka jing ko malong ki khon Israel. Abang ki kendo ya ka duriao basaw. Ki kendo ya ka jing terkhong jong ka jing ya linti ha ka riklau. Henry penban U Blei ule ya ka kamba ha ka web ko ka jing ka ba ki yesham. Henry larangi ya hi ha la ka jong ka linti. U Blei la panyale na ka banta jongi. Tadena tak tahu ni kasi ko banta tugin yo ka jingi kai ka baning kong U Blei umman ngi bagin phaidien. Ka ba ar ka linti ka jong U Blei ka long ka ba compare na ka linti ka jongi. Tungin shu aingu bet ya ka jingalam ba start ka jong try ha ka jingem.
U Blei ka jing sok no ring kat bat pi ka ni ka ski perwat num klet U Blei u e je pi kum ba pilong amen